Kani gede ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei merinong ti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor mentak step. Yakran Menteri Rang Badu Karin Narendra Modi bat Menteri ki kambari ke Saudi Arabia halor bontli ki kam bay trelang hapadeng kini ki artli kiri. Wan kami Menteri Katanat Social Justice ke Sarkar India Dr. Virendra Kumar ya katri kakta jong ke Sarkar Jela bat ki NGO na kamenta ki brio ki bakham turat bor ha ke emlang salang. Penkop buram ke Sarkar Meghalaya ki samla ki bala wan shikhamat ha ki examen class 10 bat class 12 jong snem arhajar arpho. Hashwa bapinya sngo ke khubor ka babnya sngo bhavan shashkor shwa ya kani ki jing penmana. Nomor ke jing dan jong ka COVID-19 ni kentu ipi ki paralok nong snga baro but unken sting henrei pi de ben sumar bat ya dai la die bat ikiwei na kate ke jing pang ka bashir kai. Kito ki beladap 100% snem kerta shaneng ki belayo ya ketika COVID ke beningkong kin haban ni shim sai ketika ka baar kat kum kapor belabu. Bu ile de ha ka jing shingan da ka babot renti ikini ki lightly ki jing penmelin ki pasuk panle. Dengi ki mask ya paji iwei na iwei sat bhai lagi kiti berkedur khmat man la kapor. Nakabenta ki jing tip ki bakham banya ki bay day ka COVID-19 pilaban phone hakini ki national helpline number not iwei ar like handai nyo pra not sound rio lani iwei not nyo san. Ki number ai jing rap ki belong kerpang nakabenta ka Meghalaya ki day kini iwei not pra but iwei not nyo not. Menta pinya asngau ya ka khubor ka babnya. Menteri Rang Badu Karin Narendra Modi menin kasing ulai kendo ikren ber Menteri ki kambari jong ka Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan Al Saud. Kaji ikren ka long halor bontli ki kam badang trelang menta ka bakan thopru ya ki mat trekam bala soi hapo jong ka Strategic Partnership Council hapdeng ke India ka Saudi Arabia. Nakalyang jong Modi ulapan pau ya ka jing angnot jong ka India baka Saudi Arabia kan kampen klan shu ya ka jing bay tingka haki jing tre ki bakham kong san kum ka boarding electric ka information technology bat ka jing pen mi ki tiare kun thama. Kaladan ro ka jing kren halor ka roi ka par hakani ka than jong ka doba Asia ka bakan thopru ka long ka man ka bamanta hakari Afghanistan. Menteri ke Sarkar India upapet ya katanat Social Justice and Empowerment Dr. Virendra Kumar min kasi ulawan ban kami ya katri ka kata jong ka Sarkar Jela bat ki NGO ba pher hakabai di ba ka bha ka miat jong ki ba kham talat bor. Menteri lawan ban bishar ya ka kompetri kami ki scheme bala kershan da ka Sarkar pedeng na ka benta ka ni ka Jela. Katanat Social Justice but Empowerment kaya lekat bala ban penbiang ya ki nongkrong bat ya kito ki brio ki ba syapik man haka long kentai long shintang jongki. Dr. Virendra Kumar ong baki NGO ki don ya ka benta ka bakongsan ban kmi ya ka roi ka par jong ki bakum kitai ki nong shong shnong. Ulapan pauru ka jing songkya ka bajur halor ka jingwan poi bi an ki jing di bu drugs ha ka than chate lamingi ka bakta jur bhaya ki samla. Ulakan tui ke Sarkar Jela bakan play ki program ki ban penmentoi ki samla haka bakin la ban no senyang syaka Jela bat syaka imlang salang. Haka wai pat kaliang Principal Secretary jong katanat Social Welfare ka Meghalaya Usampat Kumar ula ong baki don kumba sau pho hajar ngot ai ki brio ki baduna ki dukhat met jong ki haka leng ke Jela Meghalaya. Ula kren mat phangru khindiat halor ka jing pentrikam ye ki scheme ki ba pher ka Sarkar Jela na ka benta ka bha ka miat ke jong ki. Menteri ke Sarkar India upapet ya katanat Social Justice but Empowerment Dr. Virendra Kumar balawan SHILLONG menin kasni uang ba ka Sarkar ka aya baro ki jing kershan badon kam sha ki Jela kanang bakin la banya kun persha ka kam khayi ya ki jing di penbu drugs. Kumar uang ba ki Jela kum ka Rajasthan Punjab at Sikkim na lor jong kiwe ki kendo shibun ki jing e namar jong ka jingkerni ka jing bu drugs bakalong ka ka bas ngo khya shibun. Uang ba ka Sarkar Assam ka ya kunting ya ka jing de ba jing di drugs haga Jela bat katanat Social Justice kan ai barok ka jing kershan badan kam. Menteri lai thoru ba an company jingmut ha ka ba play ki lat yo kam yo jam ling ba ki jing ai jing hi kai hai ki jat kam ki ba pher. Ki dekhot jong ka District Joint Action Plan ki bakan thop ya katanat Social Welfare ka District Child Protection Unit katanat Excise katanat ka puliputhi katanat jong ka koi ka khya bat ka DIPR kilai kendo menin ka sngi ha kamra jinglang jong DC Hanongston banya merjing mut halor ki latrikam banyada naga jing DB ani ki drugs ki biri secret ba kiwe ki jat duma she ki khna ki ba hapo khat prasnem karta.
La penyat yang jilang do Deputy Commissioner Bati Lingwa. La shime ka rai ban khang ye ka jingde du ma secret chi ki khna ki ba hapok khat pras nem karta ki pharmacy de dawai ki dan kam ban bu jing tho ye ki dawai be ki de klem ka slip ni ki doktor ki nom pun kin an kin ngat ha ka saja set patok news nem bat ka kuna ka ba shilak tingka kani ka khubor ka wan shpin ka All India Radio Shillong. Katanat information technology but communication jong ka Meghalaya maintenance kasi kala ai di ki laptop iki samla puli ki bela wan chakaman ha ka examen class 10 class 12 hajar arpo ya ka bela penyat da ka MBOS CBSE ICSE but ka ISC ya ka program la penlong ha yojana bhavan auditorium ha Shillong. Habakren ha ketika jilang menteri jong katanat information technology but communication jong sarkar Meghalaya uba Hamletson Dotling ula aji ro ya ka jing tre shitom jong kiti ki samla puli ki bela lak ban kot chaka thong jong ka buram ka bakraw ha ka jing khun ka jongki ula pen kan mau baki kimi ki pa baki no hikai ki den ni ka benta ka bakongsan ha ka ba penyo ki ya uso ubathiang ula benrap shishu da ka baong ba ka long shisha ka khlimat ka basngong sarong na ka benta ki kimi ki pa baki nong hikai ban sakhi baki khun jongki kilawan chakmat ha ka jing khun bar ka dei ru ka jing snong sarong na ka benta ka sarkar ban yo pen ko burami ki samla shindang bat kan thai bat ban yo i ka men si me khun jongki ha ka ni ka perthai ka badap da ka jing le uba hamlet ula kentu ki baro ban yai minat ha ki jing puli bat penur long yala ki jing angnot ban job ha ka jing im khnang me ki nyai long ki nong song snong ki bakodor jong ka jilla bat kari India hi baro ko we Menteri nang badu kri Narendra Modi unsa sami ki jing mujim rakhat jong u bat ki pat nong song snong kari ha ka program man ki bat ling ba ka All India Radio haka arpu nreu tarik mentau benai kani kan ka man ki bat ka ba prap wei jong menteri rang ba do ka ba juan sisin si benai menteri rang ba do ukhot uwer ya lagi parari bakin pensmo sha ui ki mat ki baki angnut ba un kran ha ka ka program ki pa nong song snong kari ki la ban ai jing mut ha ka namu app la ni my gov open forum ki la ro ban su pun ha un number ioi pra not iwe nyau pra not but record ya ka jingkran ka jungki ha ka tin hindi lani english ya ki lan telefon on play hadu ka arp sau tarik unai lur pilaro ban su ai da ka miss call ha number iwe kindai but boot ikijing batha khnang ba ka khubor junghi kan poi sha menteri rang bado Kabuar penyat jeng North Tripura District kelas dang ban penyap no yagi senyang gi bapang hakashnong Suvashnagar kabahap hapo Kanchanpur District. La penyap no yagi senyang gi jingpang hadian ralap baki yo ya ke jingpang shit beratip kum ke African Swine Fever ASF ya ke belates ha ke North Eastern Regional Diseases Diagnostic Laboratory NERDDL ke badan ha Guwahati. Kat kum ke khubor bela yo lum la pen benaya ke Kanchanpur kum ke thmei bela kaya ka African Swine Fever ha Tripura. Ki babon ni kita gisnyang ki dei jong ki briushimen. Ka sarkar ka siu no da ka pisai ki tribes nyang bakin lat na ka jingdo nong. Hadin bala penyap iki la tep no iki snyang ha ki tliu ki bala ti jiliu bha banyada na ka jing saplyang jong ka te ki jingpang. Hai India la dap IT ka COVID cha komba prap wei kelur prapusan lakmut ki brio hakaleng keri tat haduk menta. Ki active cases menta hai India ki don komba lai lak ndai hajar ngut ka badai ru ka baduna tam e haba ken ha kini ki shispa prapusau sngi. Ka jingyo jingkot jikinong pang COVID hai India ka lakiu sha ka khandai phunyo point new san na ka shispa ka badai ru ka ba hetam na ru banai leber jong snem baladem. Meghalaya iwe nong pang COVID ila klat no min ka si ka balapan kiuru ka jingya brio namar jong ka klam ha kani ka jilla sha ka 6000 laispa prap wengun katanat ka bakhmi ka koi ka kya kani ka jilla ka pentim ba min ka si ki don shispa san phongut ki brio ge blangat thamai ha khnyang jingpang corona bar ka joko por shispa andru hu nyongmut ki weipat kilalat no khnyang jingpang ki active cases mentah Meghalaya ki don 6000 praspa nyu prangun ki belayo jingkot nya ka COVID tat haduk mentah ki long nyu 3000 sanspa san prangun kaseng EYWO ke bana Garo bada Southwest Garo Hills District kalakan tui menteri rang ba ka jila konat ke sangma ban khmi lem ya ke jinglong ka ba isang sot jang ka surok
AMPT bat ka Surak ba Nagaru bada Lingba ka Ampati bat Mahendraganj Shadalu. Hagador khas bala Phasha Menteri Ramba Lingba Deputy Commissioner jang ka Southwest Garo Hills District Urama Krishna Chituri ka AYWO kalapan pau bagi ki artali ki surok ki bade ubot lom na kamanta ki nongsong snong jaka district kila sniu shaba palat namar ka jingya jeng ki kali he klem sange katu kani ka khubor kala kut bakla wanshpi na ka All India Radio Shillong sngob haban apat mantasai ka program ka banbot